man kerhai man lakas ngia ka kam ge jong trai. Wanum kerja no asni shatai. Wanum kerja no nak jingat re man kerhai ha ka kam ge jong trai man lakas ngi. Bakata ka jing trai minat jong fi kam julong len ayat trai ai nong bi fi. Kata ka dik jing shishala dangi persyang ban le hi ban yaksa hi ban thau hi kilat kilenti ha ka jaka ban nang laj hen rengi nang sakut ban. Ha ka jaka bangin laj na kata ka jersey na kata ka jing jong ka jing em rengi nang ngam jelop ban. Ktin ke jong blay ka ongkum ni no Matthias kalenong ba shipod kot ka ba arpkundai lai po lai huwei ka ongkum ni. Ka ong kim judi arpisa ya artli ki simyeng henrei nakita ka wei kam hap ha kindo klem ukpa jong pi. Wat you nyukli jong pi baro ru la nyo. Namar kata tu wat sheptieng pi. Pilong kam kordor ya shibun ki simyeng. Habang apule na kaktiin ke jong blay ani ngasnguhon ngasngutanat ngasngu kemen hado kata bagani kaktiin kamdai ke bala kren da ubrio henry kani kaktiin ke dai ke bala kren da ujisu bo open ken mau ya ka dor ke jongi open ken mau ya kata ka jinglong ke jongi hakmat jong kupa ubah beneng ujisu open ken mau yingi hangni ba kisim yeng kidai ki batat dor hado kata henry kata ke simyeng lene kita ki simyeng kinom hap aga khendo ne kinom hap klem ke jingtip ke jong ukpa ubah beneng kabumut ukpa em nadu ijing tau ibarit do hado kita ki jing tau baro ka bau tau baro ki dei haga jingtip ke jong u kawir kanom ja kano ke jing ja kanom ja klem ke jingtip ke jong ukpa ubah beneng ndai bagi sim ke shuyap la ka yap nek shu hap la ka hap ndai bagi ki shulong la ka long kum to klem ke jingtip ke jong blai baro akwa ban ong ifi bo jisu pen ken mau ba baro ki hap ha ka jingtip ke jong ukpa jongi ubah beneng but hangi ka ong ru ngastunat ong wat you nyukli jong pi baro ru la nyo ukpa jongi ubah beneng udan por ban nyo wat iki nyukli ki jongi kat ni ki million ki bri ki badan ha kan ki pertai ye wei pi wei am udah tip tikena udah tip janai udah tip detail bin pa bin take pa take what iki nyuk kli jongki ru la nyo kabamut iki nyuk kli jong pi iki nyuk kli jong aru la nyo da ublei baru tip lut na dong shadong bat mdan ka wei ru ha ka long renyeng ke jongi ha ka met ke jongi klem ke jing tip ke jong kupa utip lut na dong shadong utip yeki aka baro ya ka ba long hangi ka ba mut hi utip lut ya gelentiat ke jongi utip ya kita ki jing ya shem ke jing mat ke jongi ha ke jing em utip habangi snosi uyu i habangi kemen uyu i habangi kerdu uyu i yengi habangi pahu bar utip lut na dong shadong ya ki lentiat ki jongi kumba utip yiki simyeng ki ba kamda de ki ba remdor hado kata rei utip lut yaki na dong shadong kat no tamu ong ujisu kat dor ke jong pile kabamut hi rau trai ushim kia ban nyo ban pej ban sumar yek ki sim ki berit kanutam ushim kia nak bataga gm ke jongi tadeng ta kan ke sngi utrai ong wat kuslai yeki aka baro tadeng ta ong kumno hangni ong namar kata tu wat sheptieng pi pilong kam kordor ya shibun ki simyeng ong wat sheptieng kani kadai ka jinglong ka ba utrawi yang mabun sien am ngi sheptieng beta ngi sheptieng mon jayu ya ka gm ke jongi tip long kumno ya ka ba shibit ne ka bala shai kata ka ban sawan ngi sheptieng ki kon ki ti tip yo ki long kumno ya ka jing pule ke jongki ya ka gm ke jongki kata ka lek kawan ke jongki teng teng isus ngi sus sheptieng abagi pe ini ka perthai ka basniu kat ni abagi pe ini ka perthai ka bajat kan ni ngi sus sheptieng ki kon ki ti ke jongi ngi sus sheptieng ruat ya ka yo ka hat na mar bangi pe ka yo ka hat kambit kambiang la shu khanglut ki jing trai jing kta la yo ilut ya kita ki jing duna ki jing hiran ha baro ki bobon tadeng tangi sheptieng haba perkat ya kata ka yo ka kot ke jongi ya ka pisah ka pilan jongi ngi sheptieng tip ngin bam dak e tip ngin di dak e ngin psa dak e ki kon ki jongi ngin kup dak e ka met ke jongi tip ngin le kumno ya kata ka ba menta bat ya ka balashai ngin le kumno ya kata ka ban sawan utrai wi ba
Hawai pu wai brio kadan bet kamen sim jing sheptieng. Namar habo perkat ki baro kalong kum tanganget piru sheptieng ya kita ki habo pipet. Pi sheptieng ya ki mo kita ki beet ki baton jong fi haba ki pang yo ba ki yap no. Ne yo ba mo kata kalong yin kalong sem ke jong piru pi sheptieng yo ba ka jot ka pat ka pra pi ki dak ki shin hang ni yang tai. Kawan suka mensim mo bagi sheptieng kawan suka jing tharai snia kawan suka jing tharai ka baru kom da kawan haba ka don em kanang wan ra shu pen ban ha jaka ban pen ba kanang wan ra shu pen ban ya kita ki jing ele kanang wan ra pen ban ki jing snia ki jing jot. Tadi kita utrai wang wat kuslai wat sheptieng du namar utip bangi ngilong ki beri ki sheptieng. Tadi kita ka banang i fi bang pule ktin jong pule ngai i ublei utip lu ten dong sedong i ke gm ke jongi tadi kita ngi pule ni ka sam ro mo kasam chi spa lai phundai ani gas upang abo pukle ni ka khat ka om ni sam spa lai phundai ka khat ka ba khat nyau ka ong ka no ki ba kodor nga a u blai ki long ki jing per khat jong meru ka no ki ba kraw ki jinglom jong ki ladanga nyau yaki ki khambun ban yau siap haba nga pet nga shu bat me ka khin jong blai ka ong ka no ki ba kodor nga a u blai ki long ki jing per khat jong meru. Tadi ta utrai am udan ke jing perkat ke bakrau bahan na ke benta jonga udan ke jing perkat ke bakrau bahan na ke benta jong pi. Tadi ta nu Jeremia ar khandai kat wai gong na banga tip ya ke jing mut banga perkat chupang jong pi. Ke jing mut jong ke jing suk jong ke jing ba jong ke ta ke jing seiso jong ke ta ke jing kharoi. Om jong ke ta ke jing sniu na ke jing tim. Baban ai fi ta ke lawe. Ya ke jing kermen ha ke por ke bakut ke jong pi. Tadi ta ikum bakal ajan kut nri ublai sedang biang nang ta takadau ong ka jing perkat jonga nam ta jong pi kalong ka bakodor hado kata ko kon taleng ta wat kuslai la ka jong ka jing em ka jong pi ngaju hikai kata na ka por ka ong babun sin am ngim tip te yala di nri kwa ban tip lut pat yala di ngi kwa ban kit hi ni ka jing kit ka bakyangi kwa hi ban yaksat hi habagi sakut haga ta ka jing ka jing em nri kata ka di ka jing shishala dangi persyang ban le hi ban yaksat hi ban thau hi kilat kilenti haga jaka banang lat henreng nang sakut pen ban haga jaka bangin lat nagata ka jersey nagata ka jongga jing em henreng nang ngam jelop pen ban pidan haga jing haga ram ka sya pi persyang ban pelilat ban thaulat i daladi haga jaka ban lat nagata fi nang ngam jelop pen ban hagi ta ki jing haga pisa pilan haki ram ki sya tadeng ta ka ktin ka jong blai ka ong ai bu tra in khuslai na ka benta jong pi namar ngim tip te yeladi ngim yu i hiru yeladi ngim tip e ru yeladi utrai utip wadi ki nyu kli ki jongi ngitang nyu mat ngim tip dang ini ir mat ngim tip te ka nutli ki snyu ki dan ki ba khniat ngim tip utrai wadi ki nyu kli jongi utip ka nutli ki dan unyo man la kesngi ka nutli bal ahap ka nutli ru bal akalali lene ka nutli ru kita ki nyu ulung kimi utip lut na dang shadang tadai tang ko abad ong yefi tadai ta habu trai utip kata na ka menta jongi ngim dan kamban sheptieng ya ka jing im ge jongi hendai ke ke bu trai kwa ngi kalong ta bangin shania ba ya u ya ka bangin kemen hala ka sngi da ka jing kemen ge jong trai ya ka bangin ya bet da ka jingat na mar ngitip mangidon yu kupau bah beneng ubat tip lut na dong sedong ubala lut na dong sedong ya ka jing em ge jongi tadeng ta ne ka ktien ge jong blai ga ong kat no ki ba kodor yanga au blai ki long ki jing per khat jong meru kat no ki ba kraw ki jing lum jong ki blai shisha na ka banta jongi ula lum lupa ki ba kraw ula de pelang lupa ya kata ka ba bahatam na ka banta jongi ya ka ba un ai bet ya kata ka ba bahatam ya ka ba un the ya kata ka ba bahatam ha ka jing em ge jongi but kani ka ktien ge jong blai ka ong ladang anyau ya ki khambun ban yau siap ki jing per khat ki jong blai am ki khambun wi siap kata ka long ka jing shisha ba tang shi kham siap ru em ngim la ban nyau shu te hada ka ktin ki jong blai ong kat ki siap jong ka perthai em ki long khambun ka jing per khat ki jong blai ban ya ki sim bo siap ha ni ka perthai borok away na ka benta jong i tara utra per khat yang i man la ka sngi man la khlip mat ju klet ju samthia ban per khat ni ban lai ya ka gm ka chungi bat hangni ka ktin ki jong blai kong habanga pet nga shu bat me kemut habanga kendit habanga pet nga don bat me tadeng ta am ni don bet bat utra tadeng ta ktin jong blai kong na hebrew la nong khatlai khot ka besan ka kham shirum kong nganom ina no yame da lele lemne nganom lelendet no yame da lele ba kumta da ka jing sngo shlur bhangi ong utrai ulong unong yarap jonga nganom sheptieng ubrieu unle ayu yanga utrai ulong
unong yarap jongi. Wanam sheptieng ong katin jong blay. Nganom sheptieng ubriu unle ayu yang ha. Tading ta kwa ban ong ifi kibriu kinom la ban lay ayangi. Kinom la hiru ban yarap kom yarap ublay. Kinom la ban yadai ngi kom yadau ublay. Kinom la ban snotho ingi kom snotho ublay. Kinom la ban don hajan jongi man la kapor kom ublay don hajan jongi. Kinom la ban yayat rang rengkat bat ngi kom trai yayat rengkat bat ngi. Tading ta aingo ublay hani kapor dan pedeng jong fi sno sheptieng pala ka jing em. Nah kwa ban ong ifi wanam sheptieng utrai ulang unong yarap jong pi. Cái fi de ben le ka long taman shu. Ai ngộ bet. Yiki ke boro la fi sngo ko ka de ka basniu. Ai ngộ na ta ka basniu. Ai ngộ ke bo ble un le. Ne un pen mi na ka ta ka basniu. Namar soitan ka Bible ka ong kata upersang bi wan ra ke jing sniu, wan ra ke jing ke jing ele, ha ka jim ke jongi ke jing pang ke jing stam ke jing duk ke jing kerdu. Re ha bangi don utrai. Utrai pen kala khongpong lu kita baro na ka jing tim un pen kala be sha ke jing kerku. Tading ta finu ibe ka kamba ke jong blay maru blay umpat yap blay udan blay yai em shabam jikot ba udan rengkat bat pi un ya rengkat bat pi hadok ke bekot. Tading ta unam na no ifi u isen ai plat ifi bat haba pi pang ke do onut utrai pang ke do onut ke jong nawar pi de ki kon ke jong o bar utip kamba yapi ban ya ke pi tip kamba ya ladi utip lo nak sedang dai tang ong ifi shakri utrai mani u hamen sim raga jing sisa long hok badu waju pesusi utrai waju pai shikaman shakadiang melek pat skiwe ki blay nga ong ifi ka ne ka sngi yang tek shakri be utrai utip kamba ifi un kar khu be yukpu jong fi un kar khu ka jong fi un kar khu ru ka kot ka khia ga jong fi ha ka no ka benta jong ga jim un kar khu be yapi mar ka ktin ga jong exodus long arfulai ka khot arpsan ka kreni ka ta shakri utrai un khu yukpu ba de ka ga jong fi un shim na ru i jing pang na pedeng jong fi le da shakri utrai le ka jing ban teng da ktin ga jong blai ka kren ya ka ju ska ju upol ong ya ka ta mo Steven ngong koren long ka khatsan bu prang su bang plat le khat wang gu pra bangit ba iet jonga to long fi ki ba yai ne scam ki ba nom kan ria no finum kan ria no shini shatai henry ki ba man kar hai man la ka sngi ka kam ga jong trai ta ka fi tip scam ba ka ta ka jing trai minot ke jong fi kam julong le no ha utrai man kar hai man la ka sngi ka kam ga jong trai wanum kan ria no shini shatai wanum kan ria no na ka jingai rai man kar hai ha ka kam ga jong trai man la ka sngi ba ka ta ka jing trai minot jong fi kam julong len ay utrai ai nong bi fi kum turu utrai lo dap ai nong lupa ya fi da ki jing ai ki ba pha ga chi im gi jong fi ine dwai ne ke por anum do men sim shakri long hok ba utrai peso ba bi utrai man la ski shania ha u nget ha u pini i ki kamba halor ki kamba i ga bo blay unang le ga ji im gi jong fi ine dwai try ngo me go pa ni ke por ga ba kodor ga yo ine ke ktien ba snow ki kon gi jong me Rangi tip ba medek blay ko try wat tip kamba yangi bani ka bangi tip wat yaladi. Kaktin ke jome ka kren ke taba met tip kamba ki baro. Ba try met tip lut ke jim ke jungi do ka por kha try hado ka por bangi san man la ka sngi do bang lami na ka po jong ka kmi mi tho ingi bat shwai ka tar am la de tho ingi ko try ba la de bu lo pai ka ba hata ma ka jim ke jungi wat hado mangi dal ayap bangi bot ya me ko try ngi tip bangi don rengkat bi bat me dan wei bala am penya klat ingi na ka jing it ke jong me try wat ka jing yap kana mala ban penya klat ong ka ktien ke jong me ki jing ke jing ele ke jing dok ke jing kerdo ke na mala ban penya klat ingi na ka jing it ke jong me try kui ki kon gi jong me blay bikin nang la ban it me da ka download da ka masim da ka jingmot da ka bor baro ai bor ni kun jeme try ki ba snow si ki ba kuslai ragi tip ha ba kuslai ni namla pen jerong kan yang ga jungi wat si pro ru ni nam kuslai la ka menta ka bala shai na mar ngetip ko try me tip kamba la mala tip ya ka mentai ka bala shai ru try mala tip kamba kui kon gi jong me try ki nam kuslai ana do mentai ki nam jaw mat shu da ka ba thang la ni ka nam jaw mat shu da ka ba so si ni gi jaw mat na mar ka ba kemen adwai nge ka kun ni kun jeme wei baro haka kerteng ke jong Jisu pada Nasret. Amen. Amen. Try na kerkui vi ngien sei kendo biang la sai ke sngi aga wai pat ke episode jong ke khubor sta. Kupleshibun try na kerkui vi kupleshibun. Amen.